Jingpule ba man ka sngi. Ka jingpule na ka kitab Jingpynpaw ka lynnong kaba 21 ka dkhot 1 haduh 5. Te nga la ïohi ïa ka bneng ba thymmai bad ka pyrthei ba thymmai, ka bneng ba mynshuwa bad ka pyrthei ba mynshuwa ka la jah lyngngaid, bad ka duriaw kam don shuh. Nga la ïohi ruh ïa ka Jerusalem ba thymmai, ka nongbah bakhuid kaba wan hiar na bneng na U Blei, kaba bhabriew kum ka nongleit kurim ba la pynriam pynbeit ban ïakynduh ïa la u tnga. Nga la ïohsngew ka sur bajam na ka khet kaba pyrta, kane ka long ka ïing shongneh U Blei hapdeng ki briew. Un shong sah lem bad ki, bad ma ki kin long ki paid jong u. Ma u un long U Blei jong ki, uba don barobor bad ki. Un synñiat noh ïa ki ummat baroh na ki khmat jong ki. Yn ym don jingïap ne jingïam shuh, jinglynñiar ne jingpang, namar ka pyrthei ba mynshuwa ka la leit noh. Uta uba shong halor ka khet u la ong ha nga, ha khmih, nga pynthymmai ïa kiei kiei baroh. Nangta pat u la ong, to thoh ïa kine kiei kiei, namar ki ktien ki long kiba thikna bad kiba shisha. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 95 ka dkhot 1 haduh 7. Ale ngin ïa rwai ha U Trai, to ngin ïa risa kmen ïa U Mawsiang Nongpynim jong ngi, ïa ha khmat jong u ban khublei ainguh. To ngin ïa risa kmen ïa u da ki jingrwai ïaroh, naba U Trai u dei U Blei ba don bor, U Syiem ba khraw tam ïa ki blei baroh. Ki liew long ka pyrthei ha ka kti jong u, ki kynjang lymbah ruh ki jong u. Ka duriaw ka jong u, namar u la thaw ïa ka, ïa ka ryngkew ruh la thaw da ki kti jong u. To wan ngin ïa mane, ngin dem ïa u, ïa ngin ïa dem khrup ha khmat U Trai, u Nongthaw jong ngi. Naba u dei U Blei jong ngi, ngi dei u paid ba u sumar sukher, ki langbrot ba u sharai. A lada phin shah shkor ïa ka sur jong u mynta ka sngi. Ka Gospel katkum u Ïoannis ka lynnong kaba 10 ka dkhot 22 haduh 30. La poi ka por ka niam ka rukom jingpynkyntang ha Jerusalem. Ka la long ha ka por myntlang, U Jisu u la ïaid na ka tyngkong jong u Solomon ha ka templ, haba ki Jiw ki la ïalum sawdong jong u, bad ki la ong, haduh lano men pynlyngnga ïa ngi? To kren shai, me dei mo u Messaïah? U Jisu u la jubab, nga la lah ïathuh ha phi, hynrei phim treh satia ban ngeit ïa nga. Ki kam ba nga leh da ka bor u Kpa jong nga ki sakhi ïa nga, hynrei phim ngeit namar ba phim long ki langbrot jong nga. Ki langbrot jong nga ki shah shkor ïa ka ktien jong nga. Nga ithuh ïa ki bad ki bud ïa nga. Nga ai ha ki ka jingim bymjukut bad kin ym ïap. Yn ym don uba lah ban kynthet ïa ki na nga. U Kpa uba ai ïa ki ha nga u kham khraw ban ïa baroh, bad ym don uba lah ban knieh noh ïa ki na u Kpa. U Kpa bad nga ngi ïalong kawei. Ka Gospel jong U Trai.